Ki nongïalam jong ka Confederation of Ri Bhoi People Central Zone hynne ka sngi ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih ïa ka jingbym treh jong u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District ban ïakynduh ban ïakren halor bun ki jingeh kiba ïadei bad ki paidbah kiba shong ha ka thaiñ Myrdoh Mawtari area. Haba ïakren bad u President ka CORP Central Zone, u Shining Star, u la ïathuh ba ka kynhun ka dap da ka jingsngewsih haba ïadei bad ka jingleh jong u Deputy Commissioner uba kyntait ban ïakynduh ïa ki dkhot jong ka seng bad u la phah sha u Additional Deputy Commissioner. Na ka liang jong ka kynhun ka la ïakynduh ïa u Additional DC bad dawa na u ban shim ïa ki sienjam kiba tyngeh pyrshah ïa ka Jio Company kaba la wanrah shibun ki jingeh haba ïadei bad ka leit ka wan jong ki paidbah jong ka Myrdoh Mawtari. Ong eh. Namar mynmiet mynïong mynta shibun ngi pang ngi shitom ruh ngim ïoh lei shuh la kano ka lyngtoi. Te ngi la shu shah shitom la shu shah jynjar. Te ngi la shu long shu leit shim dawai kumtu kino ki jan jan ruh te long kam ïahap ra ba ngi kynduh ïa kata ka jingpang kaba u shit lane kano kano ka jingeh ba ngi shit lane pang kpoh kumtu kein. Te kata hui ngi kynduh u shibun kita ka jingshitom. Te la nga dang ïa wan ruh da ka kjat ki khon rit khon ria ruh ngim nud shuh ban leit ban wan, wat da ïi ki tymmen ruh da la miet ruh ym nud shuh ban leit ban wan la kano ka lyngtoi. Namar balei ïoh shepti ïoh hap shano shathlung. Mynta ka sngi ban ïakynduh ïa u DC halor ba ïadei bad ka jingeh hapoh Nongbah Myrdon, ka lynti kaba ïaid shapoh Mawpyrhut halor ba ïadei bad ka tnga surok kaba la pyndonkam ïa u cable ba pynïaid, ba la pyntrei da ka Jio Company. Ngi na ka seng Confederation of Ri Bhoi People ngi wan hangne ban ïakynduh ïa u DC. Hynrei kaba pynsngew lyngngoh ïa ngi ka seng ba balei u DC um lah ban ïakynduh bad ngi ka seng. U phah sha ka Additional DC. Hynrei kaei ka problem kaba eh baroh khoit ka dei ba ngi hap ban ïakren bad u DC. Ka bor kaba halor hi ka dei ma u. Ngi sngew lyngngoh na ka liang jong ngi ba um treh kynduh. Ba haba ngi wan hangne ngi kren ïa kaei kaei ka problem kaba jynjar ha ka khia ka shon jong paidbah ba sah hapoh Them Ri Bhoi. Hynrei na ka liang jong ngi ka seng ngi da sngew diaw mynsiem shi ka dei eh halor ka jingleh jong u DC. Bad ngi pynrem hi ruh ïa ka Jio Company ba dei ka Reliance mynshuwa mo, ngi pynrem ka jingleh torti jong ka ïa katei ka surok. Ngi la phah ïa ka khubor la shi bnai mynta hynrei haduh mynta ruh kim pan leh ïa katei ka surok, kaba na ka liang jong ngi ngi la complain sha ka company Jio halor ka jingeh ka khia ka shon jong u nongshong shnong, ar shnong lai shnong kaba hap ka Myrdon, Nongmihir, ka Mawpyrhut bad ka Umsaw Umtara. Hynrei na ka liang jong ngi ka seng ngi dawa jur na u DC ba u dei ban phah noh mardor ba ka company Jio kan pyntrei noh mardor ïa katei ka surok. Lada kam lah ban pyntrei mardor ïa katei ka surok, na ka liang jong ngi ka seng ngin ai por tang shi taïew. Lada ngim pat ïohi ba kin wan trei, na ka liang jong ngi ka seng ngin sa leh ïa ka ba donkam da ka sienjam jong ka seng hi.